Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Senk में लिंगबाव जनरल सेक्रेटरी उसामला रूबेन नाजियार हाकबाई दे berkecing penbena hakila pathai kubor ba menteri ka sarkar pedeng Ujitendra Singh bandon gejing temu banti yomar po khando uranium hapo ka jilla ulong bakumba ka paushai bana kalyang ka sarkar jilla kalapan pa ba kampediang ya gejing ti uranium hapo ka jilla ulong bana kalyang ka seng kalap ba kini baro kalong da kompong Habagren magila pathai kubor hakasi baar usamla Ruben uloong baka ktin ka baki laklay bat kular gam shong dorshu namar ki don ki menteri ki balet ban jurep ikijaka shikithan domyasiat West Khasi Hills District ki balet ban kerpat panjaka banti uranium nagalyang ka seng kala kerpat ling baka kerwo shaka sarkar jilla balada don ka jingthmu kumbaki kren ban ompriang ka jingti uranium kade ban pen iya ki dak kishin da ka ba ongru baka jing ai jing mud nagalyang ka seng baka sarkar kade ban pass ya ka resolution hapo ka yeng dor bar thau an ban pen isha ya ka jingthmu ka ba hok Shushu ulaban bakat baka sarkar India kadang pha igajing penbenaban penteri kam banti ya uranium hapo ka jilla uloong balik si ka sarkar jilla kampat pha ya kanu kajing pensyai ka sarkar pedeng baka jilla Meghalaya kam pediang ya kajing ti ya marpo khando uranium ai kan ni korwo habri atli imat nilai iya kin sni bakil apa kubor kata kadika banikong alor ke isu jung uranium barkabar habadi bajongka MRCC teningkong ni aikuli ya ka ni kilat pathai kubor ba hadin bangila peni ba ka isu jung uranium kala khi im biang hapo ko jula nakalyang jung phi kum kilat pathai kubor pinon kam ke ikhtiar jung phi ban wat ban ti binya alor kan ibunta bada ya ka e bangila yo ka nilai iya kubor bun rasngi jung shilong time ba hadin kila kren bo union minister Ujitendra Singh hakabadi bat kanika mat jung uranium ba lada ka sarkar India ka thumu ne kam thumu banti uranium kat kum ibni iya kot kubor kadon kita jung thumu marba la tho shai ba la tho shai tu ba kadang it is in consideration kamut kadang don kata ka jung thumu ba le se kila ban ti uranium po ka jela kami kala ti habadi bini bentapat dengi pet yaki kubor na po ka jela jung ya ka ke bo niki liang ki ministers niki liang ju chief minister balakran ki persya ya kata kamat ki ba daleliru kinum ailat bakin ti utawrinya henry ke ipat bangilap nakaliang juga sengpat kalong dakumpong ni ya kini niat sing lap ni shapi ba kadon kata jing thi jaka hapo domesian kidon ru kibriu jong sarkar ki badang ki buju ya begyeng bar ki ministers ma kapor ki bujulet chit ki than jong South Khasi Hills ban yakren kini kibriu ba kini ban ailat mo ban ti uranium ki terwai ki song bisa ki bahe bat kum ta terter teki ka ba ni sutu hani ba ki por ki barem ni kum kasing yong jubat yakanya ka jutang henry haka kini ke por bat ngi mentala bun pelat kita ki promise ne kita ki ya kata jutang wala akhlei ne ki yang ki nongelam ne ki yang ki ministers ne ki yang ki wi pat ba kaktin hi kam don su kanu kador ban chukran chai halor ni benta kalong ba ni UCM hakawi jong press release ong ba the word of the CM must be taken into consideration. Kemudian pihak bencana ya kai baru UCM Ukraine. To dengan sim ya kata laka HIV yurkom ba ngcungit ya kai kebo mu bengisanya uru dengan sim itu bentar to. Nanti hakani ka politics ngimla montip mentasi ngimla bendi mu la syai la bendi duwe. Kemudian wan duwe pat daka do ala benti yurnya pat kalong ti ka kurwo bangi kwa ban patai sa sarkar lingba kani ka kurwo kalong ba ikwa ban ong lada pitung sha kumba pikran kemut pini ki dak kishin markum bangi imentahi kimdon kinu dak kishin ka beningkong kan jing ai jumut nakalang kaseng kade ban pass ka resolution hapo ka assembly ban pini sha ya ka sarkar India ba hami galai dalili rupin yo banti uranium namar ba bali ka sarkar India bali union minister ulaban ba kadang laban consider ya kata namar ba hadu menta nakaliang jong sarkar lesi kapat pni kanu ka rai ka jongka ba ni persya uranium
Kidon ki statement baki la penmi naki minister sekipor ki baki sistem ke baladap ki omba ngini pet yaka jingman jumpat ba kamut lada umon pet ba banti inti lada umon pet ba banti inti menta baki isu kala ham klut baki la penmi ki dakishen ki minta ki ompat yam dalili rukunti tingin kwa asu ban nget yaka khatin ke jumpi ni kwa ban i yaka kam lada pi tumu shisha ba pim ailat ba pim ailat ba penti uranium po ka jela ka chini pini kam pas ya resolution po ka house ba kani kan long kawi ka message po ka sarkar India ba ngimla kum ka jela hi ngin ailat ya ka sarkar India ba kanti uranium po hapo jela chuni ka ba ar kolong kani ka mat kamdi tang joka state hindi ka dei bat ki autonomous district council bro likely ki autonomous district council ka ba jantia khasi bat karo tikini ki likely autonomous district council ki pass ka resolution hapo hiye nomor ba uranium undan tang hapo khasi hills hapo southwest henry uranium bel udan hapo hadu shajantia ru shagaru hills ru but ka jingti hinu nui benta kan affect hi ya kan kata hi ya borok ka jela borok ko hi te kani ka dikamat ba ki autonomous district council ru ki di panchim kya but khamtam le ngidan hapo ka six schedule te ni don ka an ka bakarpang namar ba hapo ka six schedule kamur ka jakar ka di ka jungi but kimar hapo khanduru ki di ka jungi kamde jo ka sarkar India kamde jo ka sarkar jela hindi ka di hi jung u nong song snong ju pat pa hi ti kadon kala inti bakila pan am nila menakni bi kindu UCM jung ka KHDC nila ai jumut budi ban tersat no ta kindon ba lesi kinu ki break bathi jaka shani ba shkini ki jaka barin uranium kinumla pat bandi pateng ya kata shki company ni shki ki break ki bathumu banti uranium nomor katkum ka schedule hi nila henry haju poru nidon itai jingting di smith nomor ba hakabade bat ka national security lesi dak sarkar India khamon lesi dak pengkelapat dak umairu ya kaan nomor kaan ka ka balong menchua ba ka balong menta ka kilawan pengkela khanu hapo dia kalong ba kenmau ba ka federation of kasi states ngimpat ya sign ya instrument of merger na kata ka merger agreement henry pidang shu annexing ling ba ka instrument of accession te hadu mentaru midang dehi taki sovereign princely states te lada ka sarkar India kan kli ya kan ikamat uranium hapo jela Meghalaya dan nakaliang kaseng ru ni hapan berkat pat dekiwe girukom nomor banginumla banlong kita kilangknya tang takabha kamiat jongkari India kumangala ngila batai ya kata kimat ki press briefing ke ladem yang beling don kita ke apprehension nomor ba kabaningkong chua ya kidon katu kani ki bri ki badon baka sarkar ki balik citi support domiset paki wiki jaka ke badon uranium balik kendu ki bri huntu te kimte pat ki bri joko domiset bat ki wiki jaka badon uranium kidon ke jingi dei baki don ke jingi baki don ke jingi sanya ya kasai marmar marsun ta ki penting hadin bangila tokit na kipat manu kita kira om udiuta kabalingo ba kita ki bri ki don hapo ka ki don wala ki mdi ki don kan official status hindi ki GE ba ki shong ki juya ju yeng ben but ki ministers ne hapo ka secretariat GE ba ki man la hapo tika ba penlong ba ka direction lesi kala mon hina ka sarkar ka ba ar ka long ba ki kumba pil atibhi ki don ki MLA ki barem napo ki kon si ba pher ki basta manthi jaka kai ka ba penlong ki ba kin the jaka sate kata ka de ki ba mi na kaleng gaseng na bon sutu namar sate kam don ki hadin bangi la shule to exploratory mining ru ka agriculture ne karab karyang siti kalayam but ka tourism siti namar ka suru singking ka bet katar kam de possibility tingi don ka prevention ba beli ki kwanti di jaka siti namar bangi ru manta ba ni ke jingja hapo is center health district haba ki breuhi ki jungi hi ki thi jaka na ki nong shutu drem tup ki de pat da khador ko bahe skismen plan te ki last tu ba lingba
ke lingba ki dorwas nong kinumla banti ke jaka tele se ki pa the kini te de ki la the kini la long kinong susnong mar ki la the ke jaka nang ta ka de ka public opinion ka don ha ki nang ta la de se de ki di ki te kan ini ru bang wan ban ki ha to ko por ta ka daw ngin kwa re ki boro bakin la ban the ki te jaka de ki the ru ka de ban kumala karne apo ki discount ki da ban pimi ki an buat kumucu bendrap yang kai bawa piongpi nak kapor kini sengi ki don ki beri ki jungi ki research scholars jungi ki bajulia ki research ki jungi habri bagati kathan ki snai ki documentaries ki publish ki papers kita boro ki beri ki baong baki de na CBI ki badi na NIA ki berngem ki kamo pipi sangat dah kata tinggi pini kikani ka pini ba kadon te ke ba ka ba penlong ba kadang don kata ka jingele ban thi ti chaka ba ban penlong ban ti uranium bat sakaba kadu ko nong ni ba dada ba kadang don ketika office jong ka EMD hapo nong song kamut ka issue uranium hapo ka jelakan paja dada ka sarkar usiam buang ba dalilir minum ailat te bengin nak katik office kam serve te kanu purpose ka serve purpose yo te office bo kadun te haba ka kanu office kadun te khaban trikam te kan trikam yo te haba ba pipi on pinum island da pi tumu shisha ba pinum island ba ka uranium ba pin island ba pinti uranium ba jela weng ya katik office MD na po namun song haju ka poru pas ka resolution hapo ka assembly ban pini sa sarkar India ban nakaliang ka state government nakaliang ki pa ba national ni ong uranium in ong simila persa nak por sa por ni la chuya karan halo ta mat ba ka jingdon kam bandon ketika office EMD hante ti kuma ong hi ni pat bu ya kan ko model lain namar ba ngan karan chai pi kinu ki ministers haduk menta bingdang kendu halor kani kamat syaki press tarai ki laban brief dokumoi inde kamat jungi don mi tu jing artatin hapor bigi karan haba di bakani kamat tekam tip bali ki artatin ngam tip yo le se kajingwan khari kini ki ministers senior kalaban ling lang tu kat kani gedi tanga ju suba kam di ibang ong kali se kalaban unta inde le si laban don hitai laban bno lang hitai bentaru ba kimnut re ban ong upuni ba ngim tre uranium te ningkong ni shap sing ko ban puni ya karai jung bor handu pungut ki mi bikin puni shu ha kaying dor wa thong an bikin yo ya ka conference ju pat ba baki ong uranium hadin ketupat te ni sawat khila lenti ban dawa ben sarkar ba ya te office semua ban pin dia no lese ka food court badi ban don jong ka marse jong so umling wana no station man songru ni shulong kan kham bahaya to office jong indi